ki lai phunyo tli gi long yeng long sem hapo ka snong wa khen ka ba ha papo ka penosla CNRD block kila yo ban ma ya ka jingkmen hadin lai snam ba kila sha yu rot ya ka hok long bre man breu ka jingdo jingkmen ba ka jingso kut lat hadin ba ki bor penya snong kila pendu no ya ukhaw rishan nadu snam ar hajar khat ar kani ka jingkmen jong kini ki long yeng long sem ka dei ha ka atrip nai lur lingba ka hukum bala penmi do deputy commissioner ka East Khasiel suba Peter Dakhar ba kita ki long yeng ki dei ban yo no ya ka hok jong ki nadu ka ar penreu tarik nailar hadu ka kendai tarik nai lur na ki nong sam khaw ki basam ha ka tek snong ha ka ni sngi bala sam yu khaw ration lai don lang ki officer na katnat supply jong ka East Khasiel Shillong bakan thop yaw inspector uba ewar u sub inspector ba ar no khlaw bat uba ji kharmal ki bala pet hi na dong shadong na ka benta ka jingai bet ya ranti jong ka jingsam ya ukhaw ka jingwan ini yang ni po wanang ni po si office supply kumara na pa ka direction jong disi iwan ni mtasni ma sam ya ukhaw ka sa ko dei jong ni sinong wakan dan ta ni ko sinong wakan ba menta ko long ni sam ya di beneficiaries ki di ba di ban yo ni ukhaw yon kumbala nyungut Iba rasa menta di asnam ni baklam yo su pha thì menta la pha yo ni represent di la ni iba alfred bo pham ong sam menta sni yo ni pha na pedeng ki lai phunyo tali ki long yeng long sem ki ba dei hok ban yo byang yo khaw ration hadu lai phun riu tali ki lawan ban shem ya la ka jong ka hok kat ba we shim na la ban wan shem na ka daw jong ka jing stom bat kumju ru na mar ka jing long temen Henry nakaliang jong kita gihe katnat supply kila pentikna bau te rong ba ubam la ban poi menta kasngi un om du satya ka baha la jong Henry kin sapen bai kerpang nakaliang ka office te menta so ban ai ngu ba đang jing trai học jong edc bai la yo yu ham ta ban dap jing sok ben rau ba yang hilang ba mo ni dap jing sok ben ba ro kha te ai không lấy chibun ya ka jing trai stom edc ban yo yu ham công tunat jong skill men chibun ma ba yo pat yo nong khau ba du arsenal islam ma ba ka jing sku he da ka jing sku sun ai jong edc kan ya ba yang duk barang li ba bet ngai da ka jing sku ai jong o kan ra la ka jing yo pat menta islam Kemen angat ba nyumut ding ong du tin mana yo ban na tin tia na pedeng kita ki long yeng ki bla yo yo khaw hadin bla ekren ba kila pathai kubor kila pen paw ya ka jingkemen ka ba khraw yo DC ka East Khasi Hills uba PS Dakhar bat kumju ru ya kita ki officer ki bla wan ban sanran lang bat ki bla yarap ban penyo biang yo khaw ubadei ka bha ka ba kila du mentala lais nem tam aa ta men shuang ya nimpai perkhat ba bangin yo biang yo khaw no lo bla adu lu snam ada khat ar ba normal ba ayu hidu yo khaw dan maka kadau bangin lek kata kamat nanti re hadu nimpai perkhat bang ngin yo biang rang ai play kerpang yo disi bat FP ki press ki media ni sem ke jing he normal bla ayu ngi hawat garam ka sya dei nang bangin yo khaw bangin wat nang kani dukan keleng-keleng teng iwat ikiram kisah normal ba ba ayu ba ngimdon syu kan kata ka yo khawrusan bakin ai ki hoi ngim kwa syu ban long bakan long biang komnet kemba kajulang ngim kwa syu ngim ta ngi de ban long ngi de nang ne smat ngi de ban yo kan yo khaw rusan ka badai bha ka jong yo pa kadang yang bagi ku na freng kini kilai pinyo bilong yeng kini lai beteng ban sim ni kini dia barim ngim kwa syu iki ban sim ni ki dia barim ngi kwa bangin jet hi menta kan yo batmai ta ba un sam hi no batmai normal ba ayu bu ni udan kata ka mesim bas ngomeng bas ngokraw ta kumnong na sim yang yo ukhan yangi kum kusau bang na sim yo ukran ban yangi ukran kho yangi hadu bomong su bang na sim khaw hatu ngilong bang na sim ngima bang na sim normal ba ayu kadon selandat jong ut hadu kan ngilong kamu mentah pin la rai ban sim no buat mai ha nya rai bangan sim no buat mai Ini kita buat mai angkat tangan si aja oh ngir si aja ben mit ngir siapa je ya no ngin jet rai ban sim he no barim ngin no kwa su dai re
Mungkin jadi ini nak kalian kini lagi punya pun. Em đây cho tăng lại phần nhau mà giba ngi dan kumba prapau tam mengani ajit lang nama ba ngi ngin somit lang sudisi nama ba yi gitar bangin pendung lang kan hakaju atu bagi kuat lang banjon kan Nalur kalian punya kan. hoi no kai punya Hakani ke jing sam yu khaw nak benta kini ki lai phunyo tli ki long yeng la penya bat pen bet da ki he officer katna supply bat na pedang kini ki long yeng khat khandai tli ki dei na ka thop below poverty line ni ki BPL ni ki long yeng ki badan hapo ulan jong ka jingdok ki bala yo hado shispa andre pu khandai 0.4 quintal u khaw bat khat nyu tli ki long yeng ki ba ha apo ka AAY ki bala yo khaw hado shispa ar khandai 0.4 quintal kat bana kaliang kita ki he officer kila dep ban pentikna ba kanom don satya ka jingle thok ha ki jing sam khaw namar ki nong sam khaw ru kila kular ba kan long ka ba ya bet ya renti